Hadian bakawan kiri kelasyong kelasa lakat arsnam lenti hapok kahima shilong. Laong baki rang bak na kahima shilong ki kun ki hajar kahima. Hadian katai kelas dang banwat yaka. Bat kakhana kalong kumni. Andala dap kat arsnam tam baladu kanyam karukom hakahima shilong. Kelaja bawan kenem sniu kabajur. Kalami kejing yap tangan kejing pang kejing shitam. Haki babon kirukom nadu kathong katap bat baro ki kenja sambai kiladu kilayap tramlon bat laong ru kalalong kecing jendar kabaja hadu kata-kata tang bakin bam ru kim yoshu kalong kecing yap kabajor bat kalami kejing ut bat kejing snosi baro kawai kahima hangta ki bakrau bat ki kuan hajar kahima shilong kilayikan mawi kisngi basuk ki badap tang da kejing kemen sudah halaga jong kahima baki yo ru kejing suk kerhai hakahima habadon lakas iem laka kmi bat hangta kila yaong ladang idung netre shitom henre ngidam ngibiang ngisuk mensiem ngilangi iem palai syong palai bat banya kendu ro chisin chisnam baro ki pat ba jo kahima haka yingsat haka por le niam le rukom rengkat kidu halia bala tembalapot la syat la kemen ki kentai bat shinrang haka duan yingsat kerhai berkisiem ka kmi baka bujai sampai yangi kum ki khon ki hajar da ka jingsuk kenjai ha ka por bangi aingu ya ublai utrai kan rat nong bo nong thau ubalabu ya kalong sim man sim ubalabtha la hikai ban sang ya kalong niam ka rukom ha po la ka hima henry mentapat shano ban lom ban lang pat yangi bangin yo biang sa sisen ya ka to ka jingsuk ka balalai phai la kren ban nyau ki pat ba baro kumta ki bakrau ki ba itsem rengkat ki temen ki san ki le syong ban perkhat perdan ban wat ya kadau bat ki laong imat la dei pen ban baladu kaniam ka rukom mo balawan lap ka jinjar ka lanot yang i hadu kat ne kumta haba ki lai ka li ha ka shat ka khen ka lapen i ka dak ka sien badai na ka benta baladu kaniam ka rukom balami ki jinjar hadu kat ne ki lai perkhat kuslai banang no pat ken kin yo biang ya ka sien Dia kisah kan mau bagi don ki bakrau ki belajar klem don jing tip chano bagi don bat ki laya ong nginget baka khon kas im sat ru ka don rengkat baki baro shikata tang ban yalap ru ngim ya nuat ngia ting ye ki nang shon yo bakin penyap ya ka to mentang nya kli la ka khon kas im sat kadang em ne em hang ta ki la penlong biang la ka shat la ka khen la ka le niam le ru kom kumta kata ka shat ka khen kalapen i baka khon sim sat kadang em hang ta ki la yong haba kumta ngi nyale no kumno langi tip baka dang em henre sha e pat ken ngin lek banwan kalong ka ba e ken haba klem yo jingtem kas em ka ba pli tharai ki la ya phet sakma kat cha ba poi tang ban lak em nakti ki nong shun kumta haba ki la shong perkhat ban nyale no kumno la don na pedeng jongki ki ba ong to ngi nya pha kali jingtep no na ki ba lek yo lek hat satang da kata kalat tharai ngin yo jingtem hangta baro kilai sngo ya hab jingmot ya ka jingkran uta uri teman bat kilai rai ban pha abreu bat ban let yo let hat ban kelip ban perthau ne ki breu bayo ki bana bat ki tep badon ka khna samla bat ki rangba ki bawan poi tela da ki no ki bayo jingtem ki de ban wan ya thu mar bat ban yo ban ya perkhat ban ya let wat ya ka kumta haba kila let bai kila ya kali bat ya wat jingtep bon sngi bon benai henrei kim yo jingtep hadien don ki balet puai chaka hima khat sau pra kila ya perthau na ki breu la kalong hayo hahan la don mo ki riu phla ha kane ka jaka ki balong ka wei ka khna samla bat ki rangba ki ba puai chane kine kila ja bon snam na ka hima jongi kumtang ya puai ban wan wat ya ka chane nang ta la don na pedeng jong ki breu hangta hayo ki balaya thu baladon ki riu phlai ki balapoi chata bat kata ka khna samla kalalong ka mahadai jong usiem hakata ka hima khat sau phra kita ki breu ki tang chyo jing tep kum ta ki layami no nangta ban la ya thu shala shnong da ka jing sngo kmen ba ki la sngo thu ba ka dai ka siem jong ki andai ki la poi ha shnong ki la le ya thu aki bakrau ba ki tummen ki san kum ba ki la yo jing tem haba kila yatip ya kata ka khubor ki bakrau ba kitemen kisan kilai duai aingu yau blai ba ulapen empat ya kisiem jongki ngidang don ka hok kumbalabu haka hukum hi mapi turai kan rat ya kalong siem man siem
บัดมันตั้งเงียเล็กวาดฉพังเสมงีฉขัดเศร้าพราบังเงินเชื่อมปัดยาละกเสียมกุมกักมีแต่กุมตากิบคราวบุกิคนกิฮาจาร์กิลักวะละทรังเสียมกิลักเครบันเล็กวาดบัดกิลายเป็นเบ็ดบันเล็กตั้งกิบัดได้บันเล็กกิรารุลagi jing ai sngopha bakin long kum ki saki ya kasiem bakan ngeng bat bakan sngotu baki dei na kahima shilong kum ta kila yami na lai shnong bat kila poi ha kahima kha sau phra ha kasngi yo andala poi hang ne kila ya kali don ne em kriu phla bawan poi hang ne ha shnong jong phi bakala ja mantala bun snam lada don sngopha se ban ya thu lem hang ta kawe ka temen kala ya thu baladon shisha kriu phla ka bawan poi hang ta rengkat berkinong bot mentah kala long kamahadai haus iem jangki kumta kilaong ye kata ketemen to sngopha ken mairat banlaj yalam yang i seyeng siem bangi kwa banya kenduk berkata kamahadai kata ketemen ru klem da jing salia kalalet yalam ye kita syaka yeng siem anda kilapoi hakmat usiem kilaong ko siem kenrat niwan syane syapi banya kali bayo don kiriu phla bawan poi hakane ka hima ka et ke jangpi usiem hangta ula klik tien pidai ki ai bat kila jubam ni dai ki bakra bat ki khon ki hajar ka hima shilong ni awan banwat ya kasiem ka kmi ka balaja la bun snam ni tharai bakala yap bat kasiem sat bat ka kmi jongka bat ubara jongka ha ka ying sat hanong se namar balasha thang no da ubasan melim bat ubasan nong krem namar bangim sungunut ban yawat marmar bangi tieng ye kinong shun habangi lalap baki bakrau ru kija kumtang ila don jingkermen bakas wan kiri ka khon jong kas sat ru katang te mentang yawan poi ban wat shane shikashnong jong phi ngila ye poi shwa hayo ban ngela kali na ki breu bat kala ye thu baladon ka breu ka bawan poi hang ne bat kala long ka mahadai te ngi sayawan ban kali no na phi ken kan rat shwa ban kren ru ngi smai ka kerteng ublai bangi long ki ba ie hok yala ka siem bat nadu bamdon shu ka siem kala don ka jingjin jar kala not ka jingdik ka jing kuslai khamtam menta lei ka nam sneu ka lawan lam ka jingyap thangan baro saudong ka hima chilang bakat ka bangi thung ni tap ki kenja sambai baro kila shu yap tram ka khayi ka pateng bat ki yo ki hat baro kila shu khang khardap te habang ila ye kali ya bishar ha ka shat ka khen ka dei na ka daw ayu balawan lap wan ja hadu kat ni kala pen i ba ka dei na ka daw baladu siem bat baladu no kanyam ka rukam hang tang ila kali daw siar la ka siem ka khon jong ka siem sat ka dang ni ka dak ka shin ka pen i ba ka dang kum tang ya wat jing tep kum ne ka leng henrai ngim yo khubor ai tieng ila ye kali biang ha ka shat ka khen ban tep ba ka don shano henrai habang ye kali ngi ya pan shano ru ka pen i ba kam dan hadin ngila ye kali kata ka don pen ban shasem ngi mo ha kata ka jing ya pan jongi ka pen i ba ka don shasem ngi bat habang ngila ye kali perthau kumne na ki para briu ngila yo jing tep badan riu phla ka ba wan poi ha ka hima kha sau phra te mentang ya wan chani ha phi ko sim kan ran banya kali banya perthau ya ka sim ka kmi jongi la ka don shisha ni ha ka yeng ga jong phi une usiem ulong ubastan ubahok berubayar ka jingmut jing perkhat habau yo asngau ya ka jingye thu jongki ulaang lada phidei ki bri ki bahok ba ki ba hm shisha te phinot ban smai ka kerteng ublai bat phianot ni ban le ikine ki lai tali ki jingkwa jonga ka baneng kong ban bam yi kamlu shisia ha ka slakti jong phi bat baar ban bam smai da ka ding bat balai ban jilia ya ka wait lam aliang sarti jonga te kumno phia perkhat ya kata laong usiem dan na pedang jong phi ki banut ban le ya kine ki jing pha jonga lada phinot dengan ngai ba phidei ki bakrau bat ki khon ki hajar ki ba ik bat ki bakwa siem hok shisha kita ki bakrau ki la jubab ko siem kanrat ninut ban le e kita baro ki jing pha jong phi kumbang ilakwa da ka jing ik hok ba da ka jing ik khut min siem ya ka jong ka siem ka balong kum ka kmi hang ta usiem ulapan smai yaki ha ka kerteng ublai bat ula ai shishir ka melo ha we na pedang jongki uta ubriu ula duai bat usabam bat ya kata ka melo henry lelei ulapan smai da ka dingru lelei usiem usai sadaka white lam al yang sarti ban penjilia laisin laiwat ya uta ubriu henry
ke telit jong u kam lei usiem ula lengok abau yo I ba ula job ya kitai ki jingpa ki jong u ba ulangai ba udai ubri ubahak shisha kumta usiem ula khat ya kasiem wan kiri ke mahadai jong u bat I ke bakrau ki babot ya ka ban ya kendu ya laki jong gi breu nakahima shilong haba kasiem kalawan ban ya kendu ya ki kat no kaladap daga jingkmen ba ka jing sngopha ban ya kendu biang ba laki jong kasiem bat ki laong ni aingu ya pi ko blai trai kendran ba pilari pen ya kasiem ka kemi jongi kin sapin itu ya lade ba ki dei ki bakrau ba ki khon ki hajar jongka kilangu kiladam ya ka ba ki laong kos kendrat to pidiang kini ki jing ai sngopha jongi ya pi hangta uleng dot nong jiri ubadai naga jat nong ganri ula aya kisla kenya kasiem ula ong kine kisla kilong kum kasaki ya pi bangi julet aya ga jingle nyam le rukom kisiem shilong hanong kse nang ta ki ya ai sa ukwai utempau kakai uso upai bater sa kiwei de ki jing ai sngopha hangta kasiem wan kiri kala itu badai shisha ki bukrau bat ki khon ki hajar ka hima shilong haba kala ikendu biang kumne ba laki jong ki breu ki ba ya ka Basyadu kat syakata kari baki wan banwan keladap dari jingkemen baka jing sngopha kala ong ru dei ke jing it ba ublai uturai kendrat ubalari ubalada yaka bat ubalaya lam lenti yaka syakata kari rengkat ki bakrau ki basenran yaka ki para bakrau ki lai khublai bat kiladap dari jingkemen baki la syambiang yaka wan kiri bat ki lai kerpat yaka seem bakan let phaino syalaka jong ka hima bat bakan shimti pat yaka long seem man seem bahkan le biang ya kan niam karukom komba julang kila ya thuru ya ki ai belajar ka himashilong kila ya kerpat ru ya usiem ba un pha no ya ka siem bahkan le chimti biang ya ka hima bat kila ong to sngosen ai kan yang I ko siem kan ran bat pha ya ka siem jongi bahkan le sin shar ya la ka hima ka sima bahkan lom yang I ki bakrau bat ya ki khon ki hajar ka hima kila ya smai lakular haus em bakin long kinong yada na kinong thombor kinong lebor ki banut bantau persya ya kasiem namar baro kawai ka hima ka thrang bat kwa siem bat kila ong ngitip menta badai tang unong krem bat umelim ki banut syun ya kasiem ki balong ru kinong penjak mensim kila yo ban penyap ya kasiem namar ba mangi ki babon ngim dan jingtip ai menta tengila nangken ban riban sumar bat ban yada yala ka jong kasiem wan kiri hakata kapor kaladan arngut ki khon usinrang bat ka kentai kumta usim laong shiwa bangan pha yala ka lok bat ki khon bakin lech ka hima tiengan daya pan shiwa hakabor ublai ba un penem ban pensa ya ka jat kini ki khon jonga kisem shilang namar bangatieng bayo ja ka ai yaki bangi ki breu ngimla ban yo lane ban tip lepai ya kaban saja kumta pet ken ngan ya pan menta bat ngan pom ya kane ka lakai lada kan sei liar bat kan sei sla kata kan sa ka jat sim shilong hangta usem kha sau krau la duai bat la ya pan ublai trai kan ran nong bu nang thau ula pom shi wat ya ka lakai mar kumta hi shi phang kala sei liar sei sla shisha kumbala usem ula ya pan usiem bat ki bakrau rengkat ki bayadan hangta haba ki leyo iya kane ki langai bakine ki khon siem kin sa bakin ne aga jat siem shilong anda ki la yelet phai chalaga jong ka hima hangta usiem ula kren ya penbet baki bakrau jong ka hima shilong bakin yelet ban ya pet shiwa ya ka jaka bakan shong bakan sa ka siem bakan bet kan biang haka rukom rukom sa bakan lait ni kinong shun ki dusman jong ka bat ula ong te anda pilaya penkre bala ibet bat labiang barok nadong syadong sayawan syau pat ya kasiem rengkat bat kinong yada da ki white kisti bat kisum kita ki bakrau kilaya kemanya sngobha bakin let yathu syalaga jong ka hima bakila syam ya kasiem bat kilaya thu bakilai kendu ya la kasiem bat bakalalong ka mahadai hausiem khat saupra bat kaladan ro arngut ki khun usinrang bat ka kentai haba kila yo snow ya kane ka khubor ka babha kila syampat ya la kasiem nadu ki temen ki kro ki kentai ki kena kila dap daga jingkemen sngopha ka mensim jangki kumta kila syat kemen baka khon kasiem sat kawan kiri kala laj em na ka thlik deng bat na kti ki nong shon kila aingu ru ya ublai ubalari ublaya da ya ka
บัดกิลาดับดักจิงสงงูยาอุสเอ็มกสาวพระอุบลองอุปากิสเอ็มชิลองบัดอุบลารีลาสุมาร์บัดอุบลายะกะเอ็มสุกกะเอ็มสัญหากชนองจงอูกิลานังสงหุนบัดสงงูชุยาอุสเอ็มบ่อนพาสบักันวันภายโนชลากะจงกะหิมาbakan wan sensyar yaki bakan wan le biang lakan yam karukom kombajudan haki por balalej haki long shiwa man shiwa haba kile ya perkhat yaki ne ki aka bakin sayo andala wan phai ka sim kan no kamen sim jongki ka shat kamen daga jing sngopha bakin sayo biang yaka ka baki kwa pat bala tharang ki bakrao barki khon ki hajar ki badan hangta kile ya perkhat hakano ka jaka ka ba isngan ba pensyong pensa yaka sim ka kenran anda kalawan pai shalaka jong kahima namara baki kwa bakan chong shiwa syaka bakham kendong baki tieng ya unong krem berumelim kumta ki balong ki nong shun jong ka haba kile shong perkhat kumne kile ya ong badai satang haga shnong lingshing namar badon ka krem ka bahe akata ka jaka kumta baro kile ya hab jingmot bat kile ya rai bakas em kan shong kan sa shiwa hapo shnong lingshing kat bakim patla banya perkhat hangno banya thau ye ka ying sat ka ying niam namari ya ka ne kide bandai syong perkhat pha baro saudong pelun ka hima hakata ka puat ki le shwa tang bakan wan phai no ka sim chila ka jong ka hima kumta ki bakrao ba ki khun ki hajar ka hima kila kwa sim kila yatrai baro da ka mun sim klam jing that jing shitom kila pen kre ya ka jaka ban syong ka sim kata ka jing pen kre an rai tang nong kram ber umelim kim tip ya ka jingle babon namar kia le jar jar tang para ba itsm anda kila dep ka jing pen kre ki bakrao ba ki khun hajar kila kre ben let chaw no ya ka sim kila ra ya ka wat ka sti lau khnam ka renti ba ka bam ka di kumta kila yami la shnong ban ya le ka hima kha saw pra anda la poi ha ying sim kila ngu kila dam yo sim kha saw pra bat ya ka sim ba kila yetu ba kila dep pen kre ya ka yeng ba kan shong ka sim usiem naga jing bom ban se ula pen kre ban lej bu yala ka long bat yala ki khon ba ui ba kin yala phai no chila ka jong ka hima haba upar khat ban ya khlat na ki ba ui ula dap daga jing sngosi ka jing sngo diaw halade namar bakalok jong u ka poi shika hima jong u ru dei namar baka phet yap na kti ki nong shun haba upar khat ya gane ka jing bakala syam sngo kwa shu ban pha ya ka hanrei tang ba ban se baki bakrao kila job ya ka jingpan baka jingya tang jong u na ublai bat dai tang ka ne ka bala kampen sok ya ka mensim jong u namar ba ulayo i bat itu bat dai ki briu ki bahok bat ki bashisha ki bada kwa sim shisha kumta ulas ngau shania bat buram ya ki kas wan kiri ha bakala dai ka por ban penkre ban mi no ban lech phai ka hima kam sngo kwa shu ban mi na kata ka jaka utunga jongka namar bakala bu hangta bakala yo ya ga jing em ka balai loi bat ka mensim ka basuk ka bapalai khlam don jing perkhat khuslai ai kala klet ya kitu ki por jing jenjar jing sungsi bakala mat ha ga jing em bat ka jing ting that baro ka balaja hanong se menta kala du haba kala perkhat ya kita ki ai kala kan mau biang ya la ka kmi bat ya la upara ki bala du ya la ka mensim akti ki nong shon ki bale bor thom bor bat menta kala de ka por ban lech phai biang sila ka jong ka hima bat laki khon ba omdan mano ya kini ki jing perkhat ka syukun tang halade kam kwa ban tep ba utunga jongka un sngosi bat haba ka yo i de ya ki bakrao ki khon ki hajar ba ki kwa sim shisha kam kwa ban pen sngosi ya no ru haba kila de pen kre ka sim wan kiri kala sngo bendut ban klan no nagata ka jaka ka bakala emsuk ba yo tang ka jing sngo bha suda nadu bakala dan khon lei kala nang sngo shingan ba sngo he ka men sim kham tam haba dan rengkat bala ulok kam juting ne kam jus er men sim shu namar ba ma u ulong nang pentengen jongka te kumta ban ya khlat na ka jaka jong u kala sngo rit men sim yala de henre ban om pen sngo si yala utanga bat yala ki bakra batri ka hima shilong kumta daga jing bam ban se kala kre kala krom bat kawan kiri rengkat ki khon ki bakrao ki bateri jong ka hima shilong kala lek phai biang shaka hima shilong te parlong an pen kun no hangni ya kene ka khana bat ngin saya bedeng pat le se habe de bat ka jing lek phai jong ka shaka hima shilong khublai shibun